ngai kublai peki perok rawan barok ki baju sungat tanal ban peji ki notis khwai kan ka channel na lari entertainment ban ngapre som haru pi we barok sa kan ka channel ban manta perlok ka warai sa pi kan ka notis khwai ka batmai ka badang deiru ka sin ka ban kong jong manta usnem ar hajar ar ponreu ubade ubnai Januari te perlok manta tung ne pekno kan ka notis khwai ka batmai yawan siya kajik kway kabam hakaban penyaj kan kajik kway kabam dai barit el maunai rengkat bat ki perlok ki jong kajika kan dai hang te po marbaniang senyong hakapung jong ilabet fishing pun markab bat kasinong sadeu kabahap hapo jong ka is kasihil district bat on perkway tang kawe kapung bat kador jika tiket kalong tang rus patang kasir yang we kway bat katarik kadeh kalai tarik jong menta ubnai Januari arah jarak punreu bat kapor ka sedang hakapor cipau beji step bat on penkut pat hakapor lai beji janmet dan menta perlok rawon tung ne pej no eki price jong kane ka jing ka khwai khabam hang ne po marbaniang senyong ubani ora eka price ka ban kong na kane ka jing ka khwai khabam hang ne po marbaniang senyong unyo dekap song pisa ke bakot hadu cilak tengka bat naka price nomor R unyo deka song pisa ke balong lai peu hajar sanspa bat naka price nomor lai kalong katsan hajar lai spa tengka bat naka price nomor ke basau kalong cipau hajar naka price nomor ke basan kalong san hajar naka price nomor ke bahan reu kalong sau hajar naka price nomor ke bahan nyeu kalong lai hajar naka price ke bapra ar hajar tengka bat naka price nomor ke bakhandai katsan spa tangka naka price nomor ka bachipau katsan spa naka price nomor ka bakhadwe katsan spa naka nomor ka bakhad ar katsan spa naka nomor ka bakhad lai katsan spa naka nomor ka bakhad sau katsan spa naka nomor ka bakhad san katsan spa ka bakhad reu katsan spa ka bakhad nyau katsan spa bat ka bakhad pra kalong katsan spa ka bat on samswada temporary sticker hakapor ka ar bijim sengi haka ar tarik benai benekong ar hajar ar penreu bat on ai porsi kentam ban weng no ya temporary sticker bat omsya ban wan di jingdi ya ki bru ki banapar klem da yo jing bet na utrai jong kapung bat on sya tang ya kito ki bru ki bawandi ya ki tir khwai bat ya ki jing bam dokha bat si sen product ki price kirawan kim dai ban bentut ya ka jing kop khwai dokha bat ka jing kop khwai dokha kan ya be chkmat bat hakate ka sngi kan don ru ka hausi bat nalor ki dok harim bala don lupa ladeb bante dok hatmai lai kuntal haka arpo artarik benai bekar ar jarapsan haka por mestep bat kindon ru kinong diwi bat kinong diknyang bat on sim jing teu ya baro ki jai dok ha ki bambi nak te kapung bat omsya ban pasajing bam kat bom pandai kapor ban khwai balanda phim sai perlok ye kan notis bahasa phone kini bar phone bala harum khrama phindu ban sai bha bar fesu tu bha ek ka ba fikram tu basong bha perlok sa share le kan notis chaki perlok jongpi khrama ki perlok jongpi ru kin dup tip le mi kan notis khwai basong bha subscribe le kan channel la pinang thamai khrama phinam du ye ki we par ki notis khwai ki ba thamai khoblai sibun ne phi ngan sai kan du pa thakawai pat kan notis